Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anthony. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam tagasni. Karkum ki khubor ki belayo ban num lai thu basya tunra arngut ki khynnah pule software engineers ka bakan thop ya kawi ka samla kinthe. Kathei ka jingja klaja hakal yani nagar kabadan haga nongba puni kiti ka samla pule kila sya tunra haga jaka bagi penyeng ya kabai. Syuk-syuk layo jingtip bagi teki arngut ki lakhlak no hasyan bat ya ki teki arngut la itu kerteng ya ki kumu anish awadhya arpsaw snem karta barka ashwini koshta arpsaw snem karta. Katai ka jingja kelajia ka step jeng kesengi ublay bat hakapor arshiteng. Bar utai unong tynrah udai badang don tang khat nyo snem karta ki kubor ki thu ba utai khynnah u badang don khat nyo snem karta u banya eka kali porche te kant ulalit tynrah ye ki tiki arngut hadin ba udang wan pai na ka jakale sobha namar ba upas ye ka examen class 12 bat la ye thu ru ba ula bu aj bha ki pulit kila kem ye u ba di ukpa utai khynnah u badang khat nyo snem karta yu belatip kerteng yu kum official agrawal u badai u real estate developer bat la register case persha ya u bat la pengat ya u hapo ka kendon nyop san bat nyop nyo of the Juvenile Justice Act.